Nga ïeng hangne mynta ba ngan tyrwa ïa phi kum uta u kyrtong na ka Laban, na ka 15 Laban Mawprem. Nga la mih sha madan mynta, nga long kum uta u sipai. Nga long kum u sipai ba nga la pynkhreh ïa lade ba ngan leh thma. Nga la pynkhreh ïa lade ban leh thma. Bad nga la rah ka suloi, hynrei nga rah ka suloi ba khnang kuli. Namar u kuli u dei ma phi ki paidbah u ban pyndap ha ka 23 tarik ban siat ïa u pdeng jong u Prah. Phi dei ki kuli ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Long uta u kuli mynta ka jaitbynriew. Haba ngi jied nongmihkhmat, ngi kwah u nongmihkhmat ba un trei. Kata hi man ka thylliej ïing ba nga rung ban sngew. Nga ong kumne. Ïa kane ka kynti kaba mynta ngin pynkylla ïa ka rukom treikam ha ka 5 Laban Mawprem. Kam nym long kaba long ki por kiba la leit. Nga ngeit skhem ba baroh phi don ki TB ha ïing. Da ka siew ka TB phi rah ne em sha service center.